Ka film Khasi ba ai kyrteng ka Lyngkar ka dei ka film kaba nyngkong ba la pyllait paidbah da i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, iba long u MLA jong ka Nongkrem Constituency. Kan ïoh biang ban pyni sa shisien ha Bijou Cinema Hall ha ka 7 tarik u Lber 2025, man ka sngi naduh ka por 11:30 mynstep, 2:30 janmiet bad 5:30 janmiet. Kum ban shu batai khyndiat ba kane ka film ka dei kaba nyngkong tam kaba neh haduh shi bnai na baroh ki film Khasi ki la pyni ha u snem 2024 ha Bijou Cinema. Te kumta sa shisien ngi wer ïa phi ki paidbah ba ïeit kiba ju kyrshan ba kin wan sa shisien pat ban peit ïa kane ka film ha Bijou Cinema ha ka 7 tarik u Lber 2025. Khamtam eh ïa kito ki bym pat ïohi ïa kane ka film. Sngewbha khublei kyrpang ïa i Bah Commander Shangpliang, Bah Shambor Rymbai, Bah Section, Bah PS, lem bad ïa phi baroh kiba la ïadon bynta. Bad lyngba ka jingkren jong i Bah Commander nga la nang ïoh jingmut shuh shuh haba nga shong ban pyrkhat ïa ka jingsdang bad ïa ka lynti mo jong ki film Khasi ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Nga ngeit kan long ka film kaba itynnad katkum kaba nga lah ban sngewthuh wat la dang ngam pat ïohi. Namar hadien ba nga la shu kylli jingmut mo shaphang ka film, namar ba ha kane ka jylla jong ngi kam pat don kano kano lehse ka jingshimkhia na ka liang ka sorkar. Kane ka jingmih jong ki film Khasi ka dang long syndet tang ha kine ki katto katne tylli ki snem. Kaei kaba donkam ka long ba ka sorkar ka dei ban peit ba kane ka trend kaba ngi ong lane kane ka jinglong ka jingman ha kane ka ri ka jong ngi kaba la pynshlur ïa kiba bun ki samla ka jong ngi ba ki lah ban shna ïa ki film bad ban ai ki jingkyrshan bad ruh lehse ki jingïalam lynti khlem da klet ruh ïa la ka jong ka tynrai, ka rukom im ka jong ngi ki Khasi mo, ba kaei kaei kiba ngi leh, ki film kiba ngi shna kin don ïa ka khubor kaban tei ïa ka jaitbynriew, kaban tei ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki briew kiba peit, khnang ba ki briew kin sngewtynnat, kin ïoh ka jinghikai. Ka film kaba ngi shna ai kan long ka jinghikai, ka jingkyntu, ka jingai mynsiem. Ba lada ki briew ki tip ïa ka jingïaid lynti ka jong phi mo, naduh ki tyngshop, ki burom, ki director, nga tharai kata kan ai mynsiem ïa kata ka jingkut jingmut kaba skhem ka jong phi ban sdang ïa kane ka film. Te nga ai khublei kyrpang namar kata ïa i samla mo Elijah Thongni hapdeng kata ka jingeh, hynrei ban ong ba ngan sdang. Bad kata kaba ngi kren hadien mo, ka jingthaw lad thaw lynti ban ïoh kam ïoh jam kan sa ïa ki briew kiba ïakynduh ïa ka jingeh lyngba ka jingduk, ka jingkyrduh, ka jingkhang lad jingkhang lynti. Nga tharai kin kham don ma phi ka jingmut jingpyrkhat kaba kham janai, namar U Blei u ai ha ngi ïa ka sap bapher bapher.